Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien ka jingmih pyrthei jong kawei ka jingkynnoh khaïi dewïong be-aiñ da uwei u nongkhaïi na ka jylla Assam, u Balwan Soni, ha kaba la kynnoh ruh ba u dei uba don ka jingïadei kaba jan bha bad u Myntri ka sorkar jylla u James P K Sangma. Na ka liang jong u President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, u Bah Vincent H Pala, u la kynnoh ba kane ka jingsei madan ïa ka jyrsieh bamsap ka dang dei tang kaba rit. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 28 tarik u bnai Jymmang 2022, u Bah Pala u la kynnoh ruh da ki spah tylli ki trok kit dewïong kiba leit sha Silchar, sha Guwahati bad sha kiwei kiwei de ki jylla ki shu ïaid be-aiñ pylleng pylleng. U la ong ba kane ka jingdon kti ban khaïi tuh sop sop kam long satia tang ïa u dewïong, hynrei wat ïa u mawshun, ka dieng bad wat ïa ka thoh tim. Ha kaba ïadei bad kane, u Bah Pala u la ïathuh ba ka Congress ka la thung da kawei ka kynhun kaba khlaiñ ban wad jingtip lyngba ka Right to Information bad ban wad ïa ki sakhi ki sabut kiba biang shuwa ban shim ïa ka rai kaba tyngeh pyrshah ïa ka sorkar. Nga ïohi ka news item, nga tharai katu ka mih hadien ka jingleit raid jong ki investigating agency hapoh Guwahati, kan sa mih, o ka la mih, te nga i ka la mih hapoh ka local channel hapoh Assam ruh. Nga tharai katu, nga tharai ka dei ka jingshisha, ka jingpeit jong nga, ka dei ka shisha in the sense ba na ka liang ka sorkar ka pynshai kein haduh ka rukom. Hynrei nga ithuh bha ïa kine kiba trei dewïong, kine kiba, katu lei dei tang kaba rit. Katu ki ong 40, 50 klur is nothing. Nangne man ka sngi 500 tylli ki kali ha ka shi sngi ki mih. Kaba leit sha Silchar katno tylli, kaba leit sha Guwahati katno tylli. Kam don ei kaba ban buhrieh. Ka rukom shim pisa kaba open, ki gate man ki, kumba nga ong baroh ki gate phi i ki don ïa u. Katu ka dei small na kane ka jing collection jong ki kylleng kane, katu ka dei tang ki barit eh na ki jing collection jong ki. Te mynta example, kum ban export sha Bangladesh ruh challan tang wei ar mo, tang wei ar. Mynnin ki dang wan dei tang kata. Ka manipulation ka dei ha u dewïong, ka manipulation ka dei ha u limestone. Mynta wat ka tim ruh ka don ka manipulation. Ki association ki la wan sha nga ki ong ba mynshuwa ka tim ki siat ka jong ka Jowai jong Shillong, mynta ki la force ïa ki briew jong ka Laitlyngkot. Bad ka jingthoh tim ka dei beit na Garo, bad kim treh tang ban renew ruh ïa ki license jong ki briew na Shillong. Ïa u, kiba bun hi ki dei ban siat. Mut ka tim na Shillong la rah sha Laitlyngkot, la rah shano shano, ka manipulation ka dei na ka tim ha u dewïong, ha u limestone, bad ha ki shyiap ruh phi la i ki la buh gates kylleng kylleng. Ha ka dieng ruh ki la i ki la buh kylleng kylleng. Te katu ka jing manipulation kam dei, ki contract, ka kam contract ki la manipulate kylleng kylleng. Kaei ba ki manipulate, ki la manipulate lut. Te ka dei ka jingshisha namar balei ba kam dei kaba buhrieh, baroh ka pyrthei ka tip. Kane nga ngi jingshisha ngi la buh ïa ka, ngi la buh katu ka sngi la buh ka tim. Tang shu ong ba nga sngewbok ba nga leit tur man ka sngi haduh 9 tarik nga hap leit man ki nongkyndong man ka sngi. Hynrei mynnin mynmiet ngi dang don meeting, mynta ka sngi ruh man da dep ngi don meeting. Ngin set up kawei ka tim, ngi don ka tim kaba khlaiñ ma mynta ban file ki RTI, ban find ïa ka jingshisha. Te ngi don ki tim kiba bit bha mynta ban ïatreilang. Ngin sa ïoh, nga tharai ngin hap shim khia ïa kane, ngin hap organize bad ngin hap protest ha surok, ym dei tang ha social media, ym dei tang ki kot khubor. Tang ba ngin hap organize bha ha kano ka por, ka timing ngi dei ban jied, ki jingshisha ngi dei ban lap, hadien kata ngin sa ïakhih haduh surok. No no briew ba manipulate ba ong ba u don kti. Hynrei ka jingshisha ka don. Balei ym file case ïa kito kiba pynmih ha kot khubor? Balei ym ai defamation case ïa ki? Balei uto u briew ba phla, balei ym ong ïa ki ba la duh kyntait? Te ban ong hi ba uno uno ban ong ba kam dei, kam dei, phi i Bah Prestone katno sien u kyntait ba ym don ka jingkit tuh ïa u dewïong, katno sien kyntait ba ong ym don kita ki illegal gates. Haw ïaid ma phi nangne, nga mynta nga leit nangne ha Sarangkham, na Sarangkham phin ïaid bypass katno ki gate, ki gate ban check ïa ki briew ki don, ki gate ban check ïa u shyiap ki don, ki gate ban check ïa u jhur ki don, ki gate ban check ïa ki dieng ki don, baroh ki gate. Myntoi ban buh 10 tylli ki gate ha ka shi man la ka 1 kilometer. Te kumno ïa kita ruh kim nud ban ong em, kin kyntait beit ïa kita ruh. Kane ka sorkar ka kyntait ïa ki hok jong paidbah, ka kyntait ïa kano kano mynta ka kyntait beit. Ka dei tang ka hok jong ki, dei na dong ha dong te ta ka jong ki, ym don ruh jong ki paidbah. Inquiry kaba ki die ïa u khaw ki baduk, khaw ki khynnah, khaw ki khynnah skul, khaw ïa kine ki ki ong ki underprivileged, haduh mynta kam poi. Ka jingseh diap ïa u briew ba pang, ïa u briew ba shitom, tang ba dei uba la surrender, ka jingim ngi shait kylla ba mut hi. Ïa uta ruh shu wan shu siat, inquiry kam poi shaei shaei. Ha, kan inquiry kaba dei mynta ba ki ïa ka lait ha kano ka rukom ki thung ïa ki meter, ki buh ïa ki meter. Manual meter ka dang ïaid ka fixing, la fix da u mechanical, mechanical ym pat kut, la fix da u electrical, electrical ym pat kut, la fix da ki smart meter. Kane kaei kaei baroh, baroh inquiry ka don. Haei ka inquiry ka kam mih, namar ka inquiry ki briew jong sorkar ki buh kat ba ki mon. Lada ki long serious ki dei ban duh da ki sitting judge lane ki retired chief magistrate kiba retired, kiba independent. Lada ki long serious ki dei ban buh ruh da u ex Chief Justice jong High Court, kino kino ba dei na ka liang jong ka court, lada ki serious ki dei ban leh ïa kata. Ym dei ban buh da u officer la jong, ban buh da u no no ba ki kwah ban manipulate, ban ïa pule lang, ban ïa peit lang ïa ka inquiry.